ka sngi, ka step jong ka 4 tarik November 2022. Na liang jong ka Sur Bri Youth Club, ngi la ïoh ban wan synran ïa ka ïing sem jong u Late Chesterfield Thangkhiew hangne hapoh Mawlai PS. Te kumba ngi la ong naduh mynnyngkong, ngin ym sangeh, ngin ïaleh. Kata ka dei ka phang ïa kaba ka Sur Bri Youth Club ka ïeng lane ka stand naduh mynta mynne. Te nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka case ka dei ka case ïa kaba mynshem taïew dang 25 tarik jong u bnai October na ka liang jong ka Sur Bri Youth Club, ha ryngkat bad ka family lane ka ïing jong ki, ngi la ïoh ban leit hangtei hapoh Sadar Police Station ban bud dien ha kaba dei ban ïa ka case, da kaba ngi thmu ban leit ïakynduh ïa u IO, Investigation Officer, uba dei u Bah Jeff Suting. Te haba ngi la leit hangtei, na ka liang jong u officer in charge jong Sadar PS, u la ong ba ïa kane ka case ngi la aiti sha ka Mawlai PS, namar ba une u IO uba la khlieh lane uba la shim ban investigate ïa kane ka case jong Bah Cheres, u la phah deputation shatei shapoh South Sudan. Te mynta ka sngi ngi wan hangne ban kylli na i madam iba long i officer in charge, ban kylli, ban follow up ïa kane ka case, kumno ka la ïaid bad hangno ka la poi. Namar kumba phi tip hi, na ka liang jong ngi, ngi la thmu ban ïaid shaphrang sa da kiwei pat ki lynti. Te hynrei kaei kaba sngewsih lehse kata ka jingkynduh jong ngi mynta ka step bad i madam kam shym la poi sha ka jingpynhun ïa ngi. Namar ba ynda ngi la poi hangne, ngi la long kum utu u kok badminton. Na poh Sadar la phah sha poh Mawlai, na Mawlai mynta ki ong ba une u briew uba la shimti thymmai lane ban bud dien ïa ka case kum u IO u shong hangtei poh Reserve Police. Bad ka kyrteng jong u ka long u Subir Sangma, ba dei u DSP jong City. Te na ka liang jong ngi, mynta shiphang ngi la pyrshang ban telephone ïa u, u don haei khnang ban ïa bud dien. Hynrei baroh ar tylli ki number jong u kim shym la treikam. Te ngi shu pynpaw hangne na ka liang jong ka Sur Bri Youth Club ba kiei kiei baroh khoit kiba la jia lyngba kine ki IO, nga sngew ba ki dei ki tactic ba kumno ban delay khnang ba ngi paidbah ngin klet. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong na ka liang jong ngi kum ka Sur Bri Youth Club, kumba phi la ïohi mynhangne ba ki san tylli ki kynhun seng bhalang ki la launch ïa ka Save Hynñiewtrep Mission, ïa kaba kawei ka mat kaba na liang jong ka Sur Bri Youth Club ngi ïakhun naduh u snem uba la dep. Te ngi i ba kawei ka mat kaba mut ka mat jong ngi, Justice for Late Chesterfield Thangkhiew, ka don hapoh ka Save Hynñiewtrep Mission, ka jingkhih jong ki san seng. Te na liang jong ngi, kum ka kynhun, ngin sa ïoh ban ïa phylliew jingmut bad ki, namar ba ngi sngewthuh ba lada ngi ran dien, ka government lane ka tnat jong ka police, ka tnat jong ki pulit kan thmu ban pynjah khlem. Te ngi hi ngin ym pat shongthait, ngin ïa ïaleh, ngin ym sangeh katba ym pat ïoh ïa ka justice jong ka ïing sem jong Bah Cheres. Bad lehse phin sa ïohi ba nangne shakhmat aïu na ka liang jong ngi ngin sa leh ha ryngkat ka jingtreilang bad ki san seng. Te tang kawei nga kyntu nga kyrpad ïa une u DSP lyngba kane ka lad pathai khubor, ba lada u ïohi sngewbha, lada u ïohi u don ki shkor ban sngap, ki don khmat ban peit, sngewbha lyngba kane ka kyrwoh, lyngba ki lad pathai khubor, sngewbha ban shim khia, leh ïa ino ïa ka case, khnang ba na ka liang jong ngi ngin ïoh ban, lehse ngin ïahun lada phi tohkit lane ta ka jingtohkit kaba long ban pynïahap ïa ki dur bad kaei ka jingthmu lane jingangnud jong ka ïing sem, lehse na ka liang jong ngi ngin ïa mynjur lang. Hynrei kumba long ba haduh mynta mynne katba ka ïing ka sem jong ki kam pat shym hun, te ngi ruh ngin ym hun da lei lei ruh.